Kajing siadiap jong ki pulit Assam ki judgment rio khasi ke belajar ki sangot ki minsiam nak shnong mukro West Gentle Hills hak step up atreng mentau benai ka dei ka kampaman bashir khaitam jong ki pulit Assam ya kan ya lapen pau donong ya sat an belarang ba belarem uba viji Kynta haba crunch ki nok thok kubor ba Kynta ulong bakane ka jing samraj kuli pathar jong ki pulit Assam ki minsiam brio kalong ka ek bakthang ya ka minsiam jong ki parado parasna ka jingja ka baja ka arfuar tarik New 9 November arpo ketika jingja susi tam haka jai benrio khasi jantia nga so ba kege baka kile kini ki pulit Assam aba kila siat dusman kumtu ki pajba kadege ki ka kam ka bala long ka kam baman bala shirkai tam de hanga shimet hi nga so ka jingdu mensi ka jingdu jo ki minsim haka jingsha siat pathar Bar kitu iba mensau kumju kalau kiki iba skosi si kadai pala. Bad habang apai ya ka jinglong ka jingman jong ka jai benriu jongi kalong bangi ka jai benriu hingi ikindit daraja. Shwa ba kanja. Kamdan kata ka jing pikir. Nga sko ba ka government of Meghalaya ka government of Meghalaya kadai ban sikio. Lani ban yada ya upur usam ya ka jaka ka puta ka jongi kata ka bangi expect kum ki nong song jong ka ni ka state tenri bangi pe hi kalong ba kamdon kata ka jiada sapo khauput laki khauput Bangladesh ne ki khauput bar ka state of Assam na kapor si kapor ni ju i ka ne ka jingsha le ben ka jingsha nyon ben ka bangam laban mudur shu lanu sya ngin gendet benreo habang apai hi kani ka sarkar jongi mentale ngapai kadan kani ka jing trot ka bala shirkai siba palat kala trot siba palat shalang pi kala ja ka to ka jing ya breo sangut ka jing ya breo kaleng ka judon bet ka kapor abadai bad upur usam kani ka jing jale ka ba jas po mukro ka bahab po ka ilaka Siliang mentang daloi ship hapo ka Gentle Hills Autonomous City Council ngaso ka kadigi ka jingja ka bala long palat put kumno ki pulit Assam ki forest home guard jong ki forest guard jong ka sarkar Assam kila ban rung suru sapo ka snong mukro agli kada dei sapo kamha po block 1 dan block 2 Kapag mo pla kalong ba balay bamdan kani ka BOP beat office mo police outpost lani war hapo khanduli ngidang dan kani ka police outpost ka BOP hindi hapo mukro balay kamdan kaba kajingkali kalong ba kay baka district administration kale hante hapo joy banyada yaki jaka ki puta jongi banyada yaki bensim breu Banyada yaki area bahava ko Gentle Hills Autonomous District lani po West Gentle Hills District nga sngo ba kaladi ka kamram jang sarkar menta kai ka banga i kalong ka jing thamula hadin bala ja kani ka jing yap jong ki breu kaladan kata ka jing yo kabu banya mi po social media bat banya condemn kan mentoi yo banya condemn hadin artio pa laklet no kani mga jui na kapor hadin kato kanili de laklet kato ka jing siat le jong uba series to feel thank you le ka ba lakhi khore hadu kata dala kato kani bat kaladan kata ka jing peja ngi dei ke jai benriu ka ba peja kloi ban peja ngimdan kata ka dedication lana kata ka jing long ka bensim ka ba ni banyale hadu dei banyo ka jingjob hadu bakut ni klet no tang stengpor ni khoi tang stengpor ni sutanat banya lum banya lang ni paiba banya kranchong shit banya show banya dan katang la bakla kanono ka jing bakla kala dan bait kata ka show dahar ka isi dahar hendren tangmi sabar jong ka Meghalaya par laik pat bhai laik pala di dahar tika tangla suja malumala anti non tribal kata minsim kadan ndai phimla lan pada hangni kidan ki jai benriu ki dakhar ki balasa ki dan 4-5 generation
phimla ban len ba ki don kum kita ki jai ben rio hang ne ndai ke ke bang akwa ban pen pau bat kham tam ya kane ke jingja po apo mukro kalong ba lei ba ki pulit Meghalaya kimlei ban kem ya ki tu ki nong Punjab breu sisnan markani kadika criminal activity Sisin baka ja port usan jong Meghalaya kala dei ban dei ka kamram jong police station kaba kanthop ya tu ka jaka ka snong mukro bakin leit ban kemi tu ki beri sai kan bali bia bun kam ban form ya ta ke SIT ban dawai kita ke CBI ban dawai kita ke NIA ngaso kani kadi kalong kamkai tang man sio ya leit Delhi ka point kalong ba mentala da kadon kanunu ka jing pinya breu la ne kanunu ka jing tu waru batu tang sitingka rin kai si tayu batu yu siar batu ya kablang pila kroi ban kem ban set phatok balaikin baka simpori kini ki pulit jongi sarkar jongi ban sim action balai suki palan nga pai nga wasam tu state sa pala la dawa katuka ex gratia payment of 5 lakhs each ula dawa ru bakandon kataka SIT kataka inquiry daka CBI ula dawa udut ula state palan badu kamru mentang lai kani ka kot kubur ka ba nong san hima ka ba mahanta ang kamu mahanta baka jingja ka dai ka chaka bahab hawes karbi anglong tang nang ni la so thu baka don ke cylinder kani ka dai premeditated plan bar habang apai gitu ki video gitu ki ngai bakini ki pulit Assam rak ki urong bet utur bet rak bah ki paiba hang to bar hang tu hi usiat trum batram kamu tu bakila kwai ban penwan rai kani ka jing pen mensam ki kwai ban kami kani ki jakai badi ki benta bahab apa Meghalaya bar hato ka skili ngai ba karkom long jong ki pulit kalong ba kadon kani ki jing siat ka bolong at close range kata bang ini ki video kabamod ayu kabamod bet take ban kami kani ka ki jaka ki badai ki ka jong ka Meghalaya ban kam ki ha po Assam kani ka jing dawa jo mahanta himanta baka kani ka jaka baja kani jing ka ja ka ha po port Assam West Karbi Anglong district nga ong yapi baka dei ka jing thmu ka ba shadien jong ka sarkar Assam ban kam lut ki jaka ki puta ba ha Meghalaya shushu ngong yapi ba kani ka jing pen bodin pat jong sarkar Meghalaya ban dawaru ba dei bandon ka CBI inquiry nga ngong yapi ka CBI ka sarkar Meghalaya kala jo ai bor ka CBI bakan ban investigate ki cases ki bahab apa Meghalaya kata kari under section 6 of the Delhi Police Act por minshwa kala don 1989 handai ka baso pla kalong minshim snam kila wegno eta ka approval kata ka ban ai bor ka CBI ka jing wegno ka bor jong CBI ban shimiki cases bahab apa Meghalaya kadi kadang mu bislendet ki ko ban bure ki kamsni ko jong ki te men tapat ki kala perdat ki ngoi je ta ka pre ta ka bawang ba ki ko ban dawa ta ka CBI inquiry te men ta kila ya lei bat jarain sipo Delhi badu chief minister jong Assam ru men ta ki thap ki ni disha bat ki dawa no Amit Shah pakadi bandon ta ka CBI inquiry ngaong tangkat ni kas kei kata ka CBI ka Supreme Court kala juang teng ba ka CBI kadai tangka cage parrot ka CBI dani kini ki NIA ki central agencies ki ban investigate ki cases kini tang ki cage parrot kabamot uno babad ya ka cage u control yo ka parrot na sai pia sutoi kata ka Supreme Court kala juang teng ba ka CBI ka dei tang ka cage parrot ngong ba whoever holds the cage controls the parrot tekan mentoy yu manyo taki CBI inquiry lanik taki wat kini ki NIA ka dawa bandon ka NIA investigation ngas ko ba ngasutho ba ka state Meghalaya kala form ya ka SIT special investigation team ka jingkali ka jonga menta ka long ba marsenja ka to ka case pila register na me ka ya ta ka murder case persya kita ki breu ki pasiat bar ka jingkali ka jonga ka long ba pila lainnya men kemi ta ki breu ngangong ba hadu menta kam put don kata ka jing
persiang ka patengah angka liang sarkar Meghalaya bani kemi ta gibriu kam sim don le ke ei ka badon salindet bat kani ka sarkar joni balik ke simpor santli ki min simbriu bat menta ka stable ngayo sekolah ayap suweiru kadai ke jing sisa ne am ngamla bantep ndeng ayo khubor ba suwei la kla ka point kalau ba kamen toy banai tang kita ki exclusive payment ki compensation ke jing do jong ka min simbriu ke jing kadai ke jing do ko dor si sen ba ka snam jong khun new trap ka toy ha sura khalingken kadai ke jing or ka jing nam ka sil khaitam ka pang ka min sem te ka point kalong balai ba hadu mentang pulit kami ta ki pulit ki bon siat dusman hapoh upod usam jong kami Meghalaya ka jing kali ka jong amenta kai ka bang akwa ban kedo hang ni kalong ba hapoh ka Indian penal code kadan kata ka ain ka bang right of private defense menta ka point kalong ba kini ki brio na po ka asan ki lawan mendai tang hadu plau yeng kilawan hadu kamra song kai jong fi pinle kamno pin chu ang ben nei pide yi banyada ki pulit jongi kimdei banyada ka tang ibu ki pulit banle banyada ti balai ba ki pulit ki skabjar ngayo sko ka ka khubor bong ki don tang laingot ka point kalong bandadan tang wei pulit Meghalaya ru ladai pen penibor kata de ka jingkli jonga ni dei banai min semi ki pulit jongi ba nang nei sa khaman haba ka don kanunu ka jing thomben ka jing le ben kanunu ka criminal activities daki breu bana sabar jong ka daki breu sarkar na bar jong ka Meghalaya ki dei ban le ngaong sa sisen ba ki pulit Meghalaya ki dei ban legislative po karbi ang long ban kemi to ki breu belong involved ka jing siat dei ban sad haba ka ki along jong ka Meghalaya ki jil ki ba hapo Meghalaya te ngakwaru ban penpau hang ni ba kala don mo kata ka report hapoh arp saugunta syaka State Human Rights Commission kata dingli kadan kata ka kendon ka bang ba mar sinja kini jingja ki ba sosi ki ba thang kadi duty jong ki pulit ban pentep syaka Meghalaya State Human Rights Commission ngakwa ban tip ba hadu menta kala don nem kata ka report for Meghalaya State Human Rights Commission khanang ba kani ka State Human Rights Commission kala ban sim somoto cognizant ni kani ka jingja nama ka jing do jong ban sim breu hi kani ka human rights violation pi penbot ya ka ei ka ba chief minister jong ka Assam udawa kapani hi bet ba fi ko ban re hadin jong new chief minister jong Meghalaya balai phim yang ha kjat la jong balai ba phim lai ban kem bet itu ki bre balai ba home minister jong ei mai bet ka direction yo SP jong ka West Janta Hill district go and arrest those people who have committed this offense balai ngin sia long emotional ban sia ya dat ban sia thang kali thang kamun toy kani ke emotional activity kasuan be ka jing sir kasuan be ka jing do yang hi ngaso ba ka kai dei ban yai be kat kum ka an ngaso ba dei ban arrest kini ki breu sisindon ni mdei ban apsho mdei ban legislature delhi ban pulut pisa jong ki pai ba sisen ba fi lei p1 sharum saneng pi rai kini ki pi legislature delhi chief minister lei chief minister lei ki minister ki lei kajing lut kadon kajing lut jong ka jong ei pai ba hi kamentoi ban alam da ke encourage ban ya parit satu kerja sudah pot senang. Kapoin kalong ba khile yang hang te hapoh dorbar kini ki minister ibar khain bad badai ban pek baka ka jaka ka puta ka jungi ka de balong secure. Ngawang si sisen ka kerja on jong pi balai bam issue da ka arrest waran. Kamdan kata ka banong man haben issue ka arrest waran. Pidi banchuli kembek kini ka cognizable offense, criminal offense. Dan ki parlok jonga ki ong ba ki kani ka bor khai kani tang comedy circus tang bakla tiak block no ke internet block no ki Facebook block no ki WhatsApp nga so kita ki jaj jingai hukum kilong ji ki blong behind kam ka kampoi kata ka stage ka bah don ka man block lut kumta siapa Assam kam blong kumta kam don kata ka jing block Udeu sarkar Meghalaya balai hukum belong ba iki kali Assam dei ban sya ban wan spo Meghalaya ani hadu kan ni kisir mat kiting ngong phi ba kani ka sarkar hi kadi ka sarkar ka patrat sama palat
but kam note dari leru ban control ya ka law and order tang subakla tiak kala ai bit ki section 144 hai to ki ski lai ka don ka section 144 CRPC kabam sya ban yalang beriu sang palat ya sangut handai ngasiam kam simdan kata ka jing klan jong district administration man tela kami mi kata kai ki ai tik itu ki seng balang mandawa jai pergi jai ki jing dawa deka point kelong ba haba pi ai kenu hukum pentri kami ta ki te lara tang man lei ban arrest ki beri peniap beri rup himnon kan mentai ban blog i ta ki internet ang kam kai sisa em nga suami tang kan ni ka sarkar kalong thik kum tu khnai batang khi mlo mala la ri sakram si tu ka point kalong ba ki kala di ban yang lang ba man le ki ban kam kum ka an man wala kata ka jing sanya yo au pai ba ka point kalong ba kala dan ta ka jing du min sem brio la dei hi ban sim action man ai ta hukum go and arrest those people ki pai ba kila banong ya utai tu syukran beta hapoh Facebook hapoh social media san rempe ram norbar ngamlong kumta nada dei hi bangadon kata ka bor kata ka ayo nganjin dale kumta nganjin da ai kata ka hukum be kibri ki bala tip yang ahi ngai dei bri bom jukan dan den